Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka jinga kun election syaka yeng dorbar thawan ke Jylla, jong kani ka samoy arajar khat pra, kala kutno hne ke janmiet. Hakabo paiba nong song snong ka Jylla Meghalaya, ulalej ban penan kami ke ikhtiar, bat banjit da kaman bakeluat yaw nong mikmat, da kabasyon muhor halaki jong ki polling station. Kumban chupan kan mau, hakani ka kenti ke jinga Thep vote, kala long tang da kabenta ki san bukandaitli constituency. Namar ka jingsha penyap sendet no, jong ujona thon neng minza sangma. Ukertong jong ka Nationalist Congress Party, jong ka Saupulai William Nagar constituency, ya ka bala pensange no swashipor, bat on sa penbenapat hadien. La benong baka jinga Thep vote negasngi, kala long ka bayat bet ya renti hi, lat nyotang setang hi Katto Katne ki Jaka Thep vote, hapo ki constituency beper. Kawai na pedeng jong kita kalong, haka polling station jong ka Kendong Tuber, Lai Raliang constituency West Gentle Hills District. Haka baki ba nong Thep vote kilalap badan ka jing Thut bat ka jing bom yat hok apedeng ka EVM bat ka VVPAT namar habala khnyot ya ubudam jong ka wei ka shap kat ba ka VVPAT lami da ka wei pat ka shap unong ai khubor ka batisi ubala her mar sekata ka Jaka la yo ban lum jing tem ba ka jing sung Thut bat atatien jong ki ba nong Thep vote kalas dang na do ka por khat arch teng no phai sngi komta kilay lum ban ujor syaki bor penyat bala shem bahabala khnyat ya wei budam ka VVPAT pan kala pen I de ki wei pat ki shap bakan thopru ya sentiu lotos la ong bah ka te ka por ka jing Thep vote kadang kot tang hadu lai spa prapun riu teli kumta la pen sange swashipor ya ka jing Thep vote bat upat ba ula bitar lab bat berngam ban pen prai ki EVM ha ka te ka Jaka henry ka jingwan poi kloi no jing ki board district hapo ka jingalam jong superintendent of police uba Vivex em ringkat ukertong simet u Richard Singh Lingdo lala ban tem bat penjajai no ikipat ba bat layo ru ka jing tem ba ka jing Thep vote hakate ka polling station on sa penlong biang la ban kedo ba ni ka Jaka kalong ka bo kertong simet ulong ba khlan na pedeng ki wei ki kertong ki ba kan thop yo coming one amban na ka seng National People's Party ikong one job susngi Indian National Congress ulakhon biam Bharatiya Janata Party bat Constant Sungo United Democratic Party haka arpho mlem constituency lalam ba halumo ba polling station A ya ka jing Thep vote lala ban sedang tang hadu kapor pralai pesan na ka daw ka jing Thut jong ki EVM kumta ru hajiao penthor ongkra nongkram kumta la haban petengi ka jing Thep vote hadu ka san beji janmiet ha ka wei pat ka jingja lalam ba Hajil Road Boys School ka baha pa ka khatnyo North Shillong constituency ka wei kalong kemi kala ujor bala don ki bala dep Thep ya ka vote jong ka henry ya ka ni lala man penbet no mardor da ka jing tuklar jong deputy commissioner ka East Khasiels district ha ka ni samoy jet nong mikmat ka yeng dor ba thaw an ka Jylla la syam ba ka wei ka polling station ka baha pa ka sanpulai ampati constituency ka dei be tang nam ta ki kinthai ha ka ba ki officer ba dei pet ya ka ni ka polling station ki nong apahara kumju ki polling agent ki dei ki kinthai om tang kata andre la syam ru ba ka zone bat sector jong ka ni ka polling station ka ha pa ka jing pet jong ka zonal magistrate bat woman sector officer shu ka returning officer jong ka constituency ka dei ka kinthai ka HDB sangma ADC election jong ka South West Garo Hills minta ka sien jet nong mikmat layo lum jing tep ba ka jing Thep vote hapo ka Jylla kala kon hadu kumban riu phnyo nak shispa AA kat hadu batho ya ka ni ka report u chief electoral officer unsa ai ya ka jing penbena ka batikna halor ka jingwan poi ki nong Thep vote minta ka janmiet ar phnyo tarik urumphang ar jar khat pra tat hadu banda poi ka snginyo vote bantip manu bajom ka jingkeli ka pami minta ka long la ka seng congress kandang la ne man thau sarkar namar bakalasin syar mental khat san snam
Biar sofa. Yang pernah cerong gitu taruh di bed. Terus dunia. Six at one, after two, 14. Two, 3, 7, 6. Comme candidate akan visit di polling station, Kumba gidan ke musim banyak di induk Jerman bagi pej upai ba respon dari so kadang ni kal bentah sega upai ba mai di sini ni ketiu bentah. Adu bentah ke penglaya babu ni kita poi tang almost 50%. Kidan kibatuna kidan kibatan tempat almost 50% adu bentah. Lagi expect nomor itu kiriman poi mulai maka buat kebun abang lagi dan kemba sawar aja terus pak live song kiba dekat kumka juga electoral roll labu ngi kamu pai ba respon kenapa kamandit kanwan mo ya no kiman benci naki no kesan yo feedback yo bega positive response itu bagi iya bagi sini ya bagi bu boleh event pai ba kesan isu kerman mereka Jylla election kanong peaceful but yes kam mandate supaya ba kanwan kumangila tu kanbas yes kam ba kan poi sebetau poi sekatong ya tarik kata benar. One guy? Okay. First we go to be
Yep. Ai cái ai. Penichti. Pi nak liang juga kumuk brio ngala persang ban tristom mentala bun stem dekat bagi dong kersan juga ngala tristom ha hari gado gaji kermen maskem balang bak gaji rap jong blei kan yo yak jong benang brom hari collection ba mata kanti marba ka jengmi juga kumni gado gaji ngut ban tri ban wara ya gaji kala hak liang ka sencar kadar laklong ka konsumsi pakam temru ka si jing hibro kuwe bar kiki boro ka sinya aji punya jong blei Kat sebangalit serum seneng ki paiba ki ong baru ni ngin ai biang kejeng kersane pi halor ki kam jempi mo nga
ke step committee sinong jo sinong lau soton ki khot engai sina koi ke meeting ki ong baroni ke step committee sinong lau soton kelarai menginang ai biang ke jing kersane halor ki kam jopi de keleng sodong ha bangaya ngai baki pai ba ki sngungu ya ka development banglawan namar ki ong kum kalau soton ki ong katta pus namba impajio development kumbayo mentah happy kalau soton tanggalau soton marwai tangga surok ngala penio sanction hapo sans nem prokuror tam di brok wi kam liam constituency tangga surok ban rehabilitate ban male resurfacing work ban new construction mentah sans nem ngala penio ado sanpu arkuror tam water supply lai pulai kror hanta ki school buildings ketuga lengba tuga scheme ba initiate chief minister jongi dr mukul sangma human capital development tangna katung la penio hajo jan lai kror dengan da nang persang ban wanra su kampenroi namta ban kentiu kamtam ya kapuli dangle ka yo ka kot jong pai ba Orang kini ban tos lip lut. Oh, bompat yo. Nam kini yo mati. Adap nem. Adap. Dah. Nadu banga lasim ya karai ban mi chakmat ban long ukertong jong upai ba ngalalek keleng kisnong kitau hangni po mau ber ung lapai sansin rusin ngalai I de ki jong ki khamat ya ka shon ke jinjar kalanot ba ki pai ba ke kendo bat ngalai ya sngoru ka jong ka skor ba kilapan sngo hanga ya ka ka jing jinjar ka jing lanot ka ba kilai kendo mentat la kumba saupusan saupun rius nem nadu bangelayo ya ka Jylla pura te hakni ka jing temu ka banga la temu ngalap bin sngo shi ki pai ba ya ka thong ka banga ngadan ka thong ka banga ngadan ka long ban wengi ka ni ka jing sadien ban rat ding khong ka jing duk ka jing kerdo bat wan ra ka jing snganya ka yo kam ka yo jam ya ki khon samla ki jungi ki baladep ki jing puli ha ki kerdan ba pier upai ba ule yo sngo ya kata ka thong ka banga ngadan ula yo iru ya kata ka jing temu ka banga da temu shisha da du man siem ban le ngon wan ra ya ka roi ka par ban rat ding khong ka jing duk ka jing kerdo pat ban wan ra pat ya ka shong suk shong sain bat ka shong sngan ha ka yo kam ka yo jam ki khon samla ki jongi ki baladep ki jing puli ha kerdan ba pier ngangai scam ba upai ba berlin ubalale ban shon ya ka but men ta ka sngi unai ka jing kershan barat ba yanga bat nga khmi len tiru bangan yo ka jing job badan buram ha ka ni ka sngi ka ban yo ka ni ka but ka lai turik men tau benai ar hajar khat pra Long mesin na kena. Mentah dah. Beli ngas pada Kalau tak bisa kri dia ke konsultasi juga aku beli aku minister betul arbustam bergai berjing trade storm jungi kan dan juga artinya ROM buat job dan beromnya ini election इस बार तो बीजेपी led government ही होगा मेघालय में सबका साथ सबका विकास we will bring a lot of development for Meghalaya especially we will focus on tourism
tourism is one of the biggest industries for creating employment for the people of Meghalaya. Educated and non-educated youths, boys and girls will be giving the opportunity for employment through tourism in Meghalaya. कितना सीटें सोच रहे हैं हम लोग तो government will be leading by the BJP in Meghalaya. We will be leading the government in Meghalaya. NPP they will postpone. We all will jump to BJP. सब आएंगे after the postpone. After the postpone only, everybody will not only jump, they will fly to support the BJP because the centers is BJP. 100%. I'm अपना vote दिया. First vote, I got an award also. The first vote, it was in my polling booths. It was casted by me. It's a vote for victory. Yes. Thank you. Pagi election momentar ke pair buat naga aja kalai ma hawa ki brio ki pini su grong very silent and they ngangin scam mana po ki bapuri ki pai nang song ni putom kra constituency ki kwa marmara ke jikla ngangin apa yang kita bro I will be the best one among all the candidates. I'm very much confident, 100% confident that this time putom kra ban pai sha ka thong te ka dei ka ji khun ngim la ban ong pa ba ka ji job ka dei ka jonga ndai ni la ya tre shitam na ka shispa khandai pasen la tre da ka bor si pasen nga I ha hukum ubanajro le ka shong ha ki bot ki pai ba ki kwa ka jingala ngi kum nga kum ka kami nga kwa ban shakri ngayo I ka jing ki long kami barok ka takisnem ngim dan ha ka roi ka pat ni sa dien te ngi kum ki kimi ngim la ba sipet isngo ba ka de ka kamnam jonga kum ka me ban mi chakmat na unta ka de ka election ka ba raja ka pra ngatrai ka de ka jingkala te ngi I pa ka rai ba start jong ni pai ba Aynen. Ver gene yok. Lain itu baik. Hey, ông tuần của bạn.
Tiadian bah melawan hi, hani kesengi kamtam wan Thep ka vote ka chama. Tumula yo ikubor ba respon je kipai ba. Hadu ni kelamat ni ba kalong 100% ni. Company good respon ba kuma boros kata hingong ba. Kajingi le hi kamtam ka dei. Mar kitu ba abstain ka vote ki bam lej ban Thep ka vote. Kum ki por ba ki sistem balen. But kamtam e ka jikremen kalong haladi shimat ki electorate ki bade ki nong jiet ki Nomi kemar cakap yang darbar Thawan, jangka Jylla. Ban ngadon kecing kermen ke baskem, nomor kalai terik hi, ngangit skam ikwan dek kecing job. Bar kecing job kalong ba, mulai teman job collection ngingit skam mangin job. Nakalai terik, kalau banwan rakyat kecing job, nak taki isu ki basa pending ki belalong ka long aspiration, long pending aspiration, jong kabri unyok terap kecungi, bajok ke Jylla hi borokoi. Tidak marah terkadau ngayai pendem. Haka bor ke jong play para kamon ke belai lu jeng pai ba. Ada? Sini. Ngalatray, kanti sansnem, kamtam lay nam takani ka area kabaki imenta ka malki. Kadi ka first time kabaki nong malki kinyo lat pan kersan biang yanga. Kumba kalong ngayat alanti sengkin ngawan sa polling station tang daki welcome signs tang daka jingpo samraki nam ta jonga ki tables jonga man ka station kilong happy kilong full of activity tikini ki signs ki balesi inong song snong jong ka constituency jonga ki dang kloy bakin jet lang yang akom kanong yalam jongki and kani kadai kata ka reward ka bangaru ngayo naki baro ba hadin bangala senyang ya kikam kicam ki babun din bangala bangan kentiu yi kilong yeng kilong sem kani kadi ko welcome ke bangayo ti ngadon full hope ba ka constituency kampat kloy ban kentat yang and I'm hoping that the results on the 3rd will be positive and I'm praying very hard that the gods will select me again and I hope that I'll be able to serve again for another term. But everything is to be seen. I cannot say anything till after the 3rd. Thank you, Mama. Thank you, Baba. What we used to do there. What? No, I don't speak. Ngadon 100% confident bagi beri mentagi share kenai ya kijing job na mari bagi kiban raya kijing job I know that they are with me ka turn out jong ki pat ba menta kalong very good turn out di bon bah ki bota ai bagi beri ki don sai ka thong ban wan raya kijing kala
Katana dan kebetulan kata baik-baik dari Jaka jengkelah. Epic, saya cuma asal epic. How do you just see the epic? Abang ya meneman koi ka police station tinggi iba. Kadang ka turn out ka biang ba. Tinggal page mene kem hapo rasam tiaru asuan tan sipanghi ni ka turn out ka bun ba. Kamtam nak kalian jung kilong kami. Di abang awan sini kita sini sport Jylla road sport Auckland sini ru iga turn out ka biang ba. Kita ni lain ru bujrong ba king. Nadu mene mesti. Skam ne se ba kajingnya simenta jung pa ba ni ka election ba menta long ki ga ba simenta ba sotanat sini ni ba kan tan dulu jingnya proxy ni ga ba swa ba long ki ga election ba ni ne ta ba sotanat ba long menta long ka jingnya i nga jong ahi tingi i hoi bro kita ha kini ki hadian jong ta ka delimitation de ni ga yo kan seat ke di jong Congress by Congress wajib di hendai kembalong mentahi nomor banyak ni sumai di iba kandan ga change ni nomor kumi nak UDP ru ada kawai ka party kabalarim kawai ka party ka ba he tam na pringi regional party di kamtam ni keliang jung kini ki resha ni ka than sini ru ka itulut ni party di kunju ru adinga ru bon hi ka itu itaun mar bingade ru tawi ki nongelam jung seng balang por menyatena kita ha kami jongki baik-baik ngeskam ba kandan ke jingkela warna kalian jong ni ke UDP ru nyo hi support yang